vlog samanta ya kini ka khubor hakawedi ba khubor spot nani ka khubor jingle kai hakaba jingle jungu neman kalapan kmen ya ki babun ki parlok ki jungu khamtame ki para layers nani kita ki parlok ki ba uju ele kai lang hagi por ki ba mchwa kini kalajia hadin ba ukuch jong ka Brazil o Ancelotti ula jit ya neymar ba un long way na ki player te wanum klet hoki pa ba ban share like ban subscribe na banta teni ka channel ke jonga ban kumjuru khamtam ya phi bharo ki ba ju snotnat ban sngam ki football channel te nagaliang jong ute ukuch jong ka Brazil hakapor ba ujit ya ki squad lane ki players ki ban mi khman lane ban ai reng na kamta ka world cup jungu alchar pru ban sa sedangtion ne banai ban sawan nagaliang jong une coach ka Brazil ula jer kerteng ya bungut ki wi pade ki players kentup ya u Marcos Secunha nang ta Rafinha nang ta Vinicius Junior ban ki wi de ban khandu e ula jer kerteng ya u neymar kensan yamrang ba u neymar harangkan bat ka kurim bat ki parlok jong ki badon ha ka kamera ha ying jungu bat khamtam lele ya u Marcelo bade parlok ba jan e bat u neymar la shat kmen namar kejing jit biang jong u neymar ban yo mi khman na kamta kari Brazil sha ka world cup arajara phunriu mentau snem ban sa sedang homnai jun te kermen ba kari Brazil kan yora bat kan poisha kathong mentau snem kata kadi kejing trang jong u neymar namar haki laisin kenti ba ulami khman syaka world cup na kari Brazil neymar kamla ban pendurlong yala kejong kari ban poi syaka thong ye menta kadi ka sin ka ba sau ba kala ru bandi ka sin ka ba khadu ba un yo ban mi khman nala kejong kari ban lada ula ban penpoi yala kejong kari syaka thup jong ka final lene ban yo ra ya ka champion menta usnam arjar priyo haka world cup atikna unemar unyo ya ki kusnam ki bahe bha haka be de ban kamele kai yenamar kata ki ri jong ka perthai ki players baro ki baju sautna bar support ya unemar ki la kmen la sautna namar ki jing jet yang jungu ban mi khaman kata kade ka khubor sautna nakabanta ki paralok lani ki fans jong unemar mentau snem raja arpundio te kumban supun kan mau ba nagaliang u coach ha ki por ki baladep uladep jit ya ki squad lane ki players ki ban mi khman sha ka world cup ajar arpundio hakaba lem kentuk ye unimar hande ka list ka ba khadu lane ki squad ki ba khadu ki ba uni u coach u jit kala jiar khat ba ulai ibit biang ye unemar u ba la le phai biang sha ka club badum chu ka santos ban mi khmat ya kari sha ka world cup ban permen ru ba deilung ba chu ban shania ru ha unemar ba kan poi sha ka thong bat kan yora ya kan jing job man taus nem ajan rio tong ni ka world cup